Kumshi benta ban kan mau it bat priang burom ya kajing wan long beri utrai Jisu syaka perthai leng bada kajing rakhe Christmas bat priang ru ya usnam thamai arjar arpuar kaseng Meghalaya People Social Organization Ribhoi Body lanika MPSO hapo kajing ya lam uba Vincent Sok Khwai kumu president harengkat kajing ya treilang lembat ka MPSO Northern Region hapo kajing ya lam ka kong Christina Mukim president ka Northern Region Women's Wing harengkat bat kiwei de kinongkit kamjong ka tegaseng ha ka ba ka long ru ka wei na kiseng tremon ngob ha ka ba jupai kmat bha ha ka imlang ka salang bat kumjuru sya uduk urang li bat na kaliang ka tegaseng kala pelong da ka program ban sam da ki jankup sa che ki san tli ki snong ba kentup ya kumba shispa an riup san tli ki long yeng kata ya ka western ribhoi ka snong nowe sumer shangling bat ka snong skun ki bahap hapo ka ribhoi district ha ka ba ka jingtmu jong ka tegaseng ban sam da ki jankup sa che ki te ki long yeng kalong kumshi benta ban rakhe ya ka advance Christmas bat kumju ya ka advance New Year bat ha ketika jing sam ya kiteki jankup saat laisen ran langru de kid khot jong ka MPSO Ribhoi Body ba kentup ya ba Vincent Sok Khwai kumu president bat kiwi kid khot jong ka tekeseng harangkat ki rang ba snong jong kiteki snong bat ki riu rang ba ki long kemi ki khon samla lem bat ki habren bat ha ba yo ban yakren bat kiteki rang ba snong jong kiteki snong ba pher kila ai ka jing sngongu bat ai khublei ru ya ka jing le bha jong ka te ka seng yang ipit pau ka jing sngongu lang kong ya ublei ubala ai ki gum kani kalat kalenti yang ni bangin yo ban piang yang ni jing ai sngob ha na pi jong ki khot jong ka MPSO jong ka Ribhoi ke ublei ka jing sup unai ka khu nai ka ro ka hai ya ki member ba ro ki jong ka MPSO bau nang jing ka khu gi bau blai nang ka khu ba nang yo ka met ka ba ko ka ba khia grat ka ba shat ka ba klan ba nang yo ka hai ki jing ha ka jing em ka jong phi ba nang khia ka hai ki jing ka khu gi ba bhatam ki kam gi ti jong phi ba ka ni ka jing ai snow pha jong phi ka long ka dak ka jing wan long briu ka jong pra Jisu sha ka ni ka prothai ik pit pau ru ki kam ba ki ba kla ki ba blai lan ba men barem ki ba lai ki riu start na ri ni ki la walam ki jing ai snow pha ye khulung Jisu ka ni ka long ka dak ka pat ka buram ka ba kraw ka ba phi la le na ka benta jong ki ba duk ki ba kup silyang ki ba san silyang tu blai ka jing sup unang ye ka khu nang ye ka do ka hai ya ka seng jong ka MPSO bat ba nang ni shak mat ba nang yo ka hai ki jing ka khu bang inang yo kum ke ni ki lat ki jing ram ba ki ha ki we ki jaka ba ki we ki snong kum ju ban nang yo su ki jing bah ka jing met ma ka imlang ka salang ba nang pet lem ki sibun ki ba kiwai pat ki para men se ki ba kodor ki ba mat ki jing ka du tang ki ni ki ken ki ba khangdian tai ki jing sup nyai ka khulang ni ba ro kaliang kesnong ni pedang supai pi geseng MPSO sagane kesnong ni te ngi na kaliang kesnong ni dap da kejing kemen bat kunjur ina kaliang kesnong ni ai advance Christmas pi advance New Year to blend dang kerku kerdo pi hakane ka kam ba pi ayat kunjur ublen sadon rekat bet borobor hakino kino ki kam pi atre kunjur kalong ka bastrat ba ni na kaliang kesnong ni layo kadai ka first time mangi yo hakpo kesnong ni meno ngim pajiyo kum kane ka jing ai somba ndai na ka seng jong ka MPSO bangi yo te kublai sibun kublai si hajar ngo kublai ndor rangkat bapi ke seng MPSO kublai sibun to ha ka ko ngai kublai ya ka MPSO ka bala ai ya kini ki lat jingrap sya ki longjing ki baduk ha ka ni ka snong ka jongi na kalian jonga ku murang ba snong ngapen pau ya ka jing songu ka bakrau ha ka ni ka por buat ngada sngo hun ka menstim haduk ka kata ba ki nong snong ki jongi ki yo ya ka ni ka jingrap na kalian ka jong i bala kener ya ta ti jingrap ka jong isangi kilong ying ki baduk tam ha ni ka snong ka jong nang bun kilong ying ki nang don ha ki jing duna ha ki liang baro ti na kalian ka jong ngam don sibun ki kentin ban ai kublai ha ni ka por hendrei ngasu kitbok kit yang ki ba kindang yo ya ka met ka phat ka ba koit ka ba khia ka ba shat ka ba khlan ba kidang la ban sakri pat di nakapor siya kapor nakaway ka sinong siya kaway ka sinong bat ya kari bat ya kajat benrew hi barak kaway kumbangi tip hi menta ba lengba jong ki seng balang kamtam ka MPSO ka baju ya don benta bat ngi nakapor siya kapor ha kani ka sinong ka jongi ngasngo ban ai ka jingaro yaki ba kilale bha na ka benta ka imlang ka salang hapo ka sinong ka thau bat ki baju ya senran lang yangi
Na kapor siya kapor. Hakino kino kijing kibangi. Kum kasinong ya kendo. Haki babun ki benta. Te nakaliang ka jonga sa yisin biang. Bat kumjuru ngai kublai Christmas advan New Year. Ya ki baro lut ki member ki ba ngamla banda jer kerteng hang ni ki dan sibun.